Ha ka snem 1889, ha ka 3 tarik jong u bnai September, la kha ïa u Sadhu Sundar Singh ha ka shnong Rampur, ha Patiala, kaba don ha Punjab jong ka ri India. U kpa jong u u dei u Sirdar Sher Singh, u Sikh paka bad uba riewspah bha. U Sadhu Sundar Singh u dei u khun khatduh khlieng kpoh ka kmie jong u. Namar ba u dei u khun ba don ba em, la pynheh pynsan ïa u hapdeng ka pahuh ka pahai. Man la ka snem, ha ki por shit, la ju ïalam kai sha ki lum mang ka shang, kham bun sien eh ha Shimla. Namar ba u dei u khun khatduh, ka kmie ka ïeit them mynsiem eh ïa u. Ka ju sneng ju kraw ïa u da ka jingïeit bad ban wad ïa ka jingsuk ka mynsiem bad ban ïeit ïa ka niam. Haba u la dap 14 snem ka rta, ka kmie jong u ka la khlad noh bad kane ka la ktah bha ïa u. Ki ktien sneng ktien kraw ka kmie ki la ngam ha ka dohnud jong u, haduh ba um don jingmut shuh ban jied da kawei pat ka rukom im. U Sadhu, haba u ïohsngew na la ka kmie ïa ka jingsuk ka mynsiem kaba u dei ban wad minot, namar ka dei ka jingkynshew ba kordor tam ha pyrthei. Kata ka jingkwah ïa kata ka jingsuk ka la kyrsoi ha ka dohnud jong u, haduh ba u la pule bniah lut ïa ki kot niam Sikh, Hindu bad Muslim. Bun sien mynmiet, haba ha ïing jong u baroh ki la ïohthiah, ma u marwei u dem ban pule ïa ki kot niam ban wad ïa kata ka jingsuk. Ki lyngdoh ki sadhu ha ki temple kiba u ju ïasyllok, bad wat ka kmie jong u hi ruh kim lah ban pynhun ïa kata ka jingsliang ka jong u. La phah skul ïa u ha ka skul mission jong ka American Presbyterian Mission. Hangne la ju hikai man ka sngi ïa ka Baibl, bad kane ka jinghikai ka la pynkynroi ïa ka jingmut jong u ïa ka mynsiem ïaleh pyrshah. Ha kawei ka sngi, haba la phah pule ïa u ïa ka Baibl, u la khih bitar buk da kaba ong, "Balei nga da dei ban pule kylla ïa kane? Ngi dei ki Sikh, bad ka Quran ka dei ka kot bakhuid jong ngi." Hynrei la pynbor ïa u ban kohnguh ïa ki aiñ jong ka skul, bad kumta u la thied ïa ka Baibl. Bad u la sdang ban pule da ka jingsngewsait met bad jingshla mynsiem. I kumba ka khynra lut naduh tyllong ïa kaei kaba u la kynshew naduh dang khynnah na la ki kot niam. Ka jingïeit ïa la ka niam ka pynkynroi ïa ka dohnud jong u haduh ba un da long u nongïalam kiba isih niam Khristan ha kata ka skul. Pylleng pylleng ha khmat ki briew u tar ïa ka Baibl bad thang ïa ka hading. U kpa jong u, haba u la ïohsngew ïa kane, u la mai ba um bit ban thang ïa ka, hynrei lada um mon u dei ban pynphai noh ïa ka. U Sundar u phai pat sha la ka kot niam ryngkat ka jingsngew jli ïa u Khrist ka bym la ong. Bad u la kut jingmut ban wad ha ban da shem ïa kata ka jingsuk. U la minot ban tip ïa ki niam ka ri India bad ban pule ki kot niam jong ki. U la shah hikai ruh ha uwei u sadhu Hindu kumno ban pynïohthiah ïa ka met bad ka jingmut jingpyrkhat. Kane ka jingïohthiah ba kumne ka jingtngen shisha shipor, hynrei haba u la kyndit na ba ïohthiah, kumne u shem ba u kordit arshah. Te u la leit skul noh ha kawei ka skul sorkar kaba jngai 3 mer na ïing jong u. Ka jingïaid kaba man ka sngi hapdeng ka jingshit kyrang ka sngi ka la ktah ïa ka koit ka khiah jong u, namar ba um long u khynnah ba shait khlaiñ. Ym slem u kpa jong u u la rai ban phah biang ha ka skul mission lada u kwah ban pyndep ïa ka jingshong skul. Baroh kita ki sngi u la ïaleh thait shi thait ban ïoh ïa kata ka jingsuk lane ka shanti, kaba mut ym tang ka jingsuk ka mynsiem, hynrei bad ka jinghun paka ka jingim hi. Hynrei katba nang jur ka jingthngan jingsliang ïa ka jingsuk, kata nang khraw ka jingthylli ka mynsiem. Ynda u la wan phai biang sha skul mission, sa shisien u shem ïa ka Baibl ha ka kti bad ba u dei ban sngap man ka sngi ïa ka gospel. Kane ka la kylli pat ïa ka mynsiem isih Khristan jong u, bad tang ban ïohsngew ïa ka kyrteng Jisu ruh ka la pyndap da ka jingijli ïa ka niam Khristan. Ka jingpyrshah jong u ïa ka niam Khristan ka long kaba palat haduh katta katta. Shisien ka syrngiew uwei u missionary ka la kah ïa ka met jong u. U la pynlut baroh kawei ka kynta ban sum ban sait, hana ban pynkhuid ïa ka jingbit tngit. Haba kynmaw ïa kito ki sngi, u Sadhu u ong ba ki long ki sngi kiba eh tam, namar la poi ha ka kut lad ban ïoh ïa ka shanti. na ki niam ka ri India bad ka jingijli ïa ka niam Khristan ka la ngam jylliew ha ka dohnud jong u. Haduh hangne U Blei u la ïalam ïa u Sundar ha ka lynti kaba um ithuh kaba imatlam shaba kham dum ban ïa ka miet. Ka jingthylli ka mynsiem bad ka jingthrang ka dohnud jong u ïa ka shanti ka long haduh katta katta. Hapdeng ka jingkordit ka jingim la wan ka jingpyrkhat, hato lehse ïoh dei ban ban kane ka kot kaba nga kyntait beiñ kaba lah ban ai jingïarap ïa u. Kumta u la shim ïa ka kot Bah Thymmai da ka dohnud ba kthang bad duh jingkyrmen. U la shem hangta ïa ki kyntien, to wan ha nga phi baroh kiba thait bad kiba khia ka jingkit, te ngan pynjem ïa phi. Kine ki kyntien ki la bat skak ïa ka jingmut jong u bad katba u nang pule ïa ka jingïathuhkhana shaphang ka diengphna, kata ka jingsngewphylla ka la nang khraw nang khraw. Naduh kata um ju leit shuh bad ki paralok ban ïashim bynta ha kaba beiñ ïa ki Khristan. Teng teng la ju lap ïa u bad ki nonghikai Khristan kiba riew haba ki ïohi ïa kane ki leit ïathuh ha u kpa jong u. Hynrei u kpa jong u um pynsngew namar u tip u khun jong u u la ngam jylliew bha ha la ka jingngeit sikh. Dep ma u thiat jong ka gospel u la rung ha ka dohnud jong u khamtam lei lei haba u pule ïa kine ki kyntien. Naba U Blei u la ïeit katta katta ïa ka pyrthei katba u la aiti noh ïa la u khun ba la kha marwei, ba uei uei ruh uba ngeit ha u un ym jot shuh, hynrei un ïoh ka jingim bymjukut. Tiak ka jingpasiaw ka jingtngen ka rung ha ka dohnud jong u, hynrei namar ka jinglynga pisa ka mynsiem um shym ïoh satia ïa ka jingjahthait. Ha kaba kum kata ka jinglynga u la rai ban pynkut noh ïa la ka jingïaleh da kaba pynkut noh ïa la ka jingim. Kumta ha kawei ka miet u la rai kut ba u dei ban ïoh jingshai shuwa ban kynjat shai la kane ka pyrthei ne ha kawei pat. U tip ba ka rel kaba leit sha Ludhiana ka ju ïaid na rud kper jong u ha ka por 5 baje mynstep. Bad ban pynwai noh ïa la ka jingsngew kordit la ha kano kano ka rukom ruh um sngew ba ka long pop. Kumta kum ka rukom ki Sikh u la sum la sleh bad ryngkat bad la ka kot Bah Thymmai u la rung sha la ka kamra thiah ban puson bad pynleit jingmut ha kaba pule ïa ka. Hamar ban sa kynjat shai, u Sundar u la sngew ba u lyoh ba phyrnai u la dap ïa ka kamra jong u. Bad ha uta u lyoh u la ïohi ïa ka dur ba tyngshaiñ jong u Khrist. Katba u dang peit ïa kata ka jingïapaw u la ïohsngew kumba u Khrist u kren bad u ong, balei phi ïaleh pyrshah ïa nga? Nga long nongpynim jong phi, nga la ïap halor ka diengphna na ka bynta jong phi. Ka dohnud ba erang jong ka jingshun ka la pait la um hin katba u dang peit ïa kata ka khmat kaba dap da ka jingïeit bad ka jingsngewlem kynja Blei. La wan ka jingsngew mynsiem bad ka jingkynduh ba jur jong ka jingmap bad ka jingpdiang hun ïa u Khrist. Ha kata hi ka khyllipmat kata ka shanti kaba la wad la slem ka la rung khop ha ka dohnud jong u. Naduh kata ka khyllipmat u Khrist u la ïai shong sah ha u. Bad ka jingsuk mynsiem kaba um lah ban shemphang ka la long ka markynti ba kordor tam eh jong u. Ryngkat bad ka dohnud kaba shlei da ka jingkmen, u Sundar u la leit ha ka kamra u kpa jong u ban ïathuh ba u la long Khristan. U kpa jong u ba um lah ngeit ba u khun jong u u la kren shisha, u la phah ïa u ban leit thiah noh. Bad u Sundar u la nang tharai ba ym lei lei, u la leit bad u la ïohthiah jai. Hynrei naduh kata ka miet hi u Jisu ba la pynphong pansngiat shiah u la khot ïa u ban bud ïa ki dienjat jong u. Bad naduh kata ka miet hi ka diengphna u Jisu ka la long ka khubor ba thiang bad ba kmen eh jong u. Tad haduh ynda kata ka diengphna hi kan kyntiew ïa u shakhmat u Nongpynim junom la junom. Suk kiba thngan bad kiba sliang ïa ka hok, naba yn pyndap ïa ki. To wan ha nga phi kiba thait bad kiba khia ka jingkit, te ngan pynjem ïa phi.